balai dan jingsuk haying hasem jongpi. Balai dan jingsuk haga jingem ga jongpi. Kilong kami kilong kapa. Ki konsam la contation ra. Ki heb ki baren. Kena ka kubor nga wan ra haga ka por. Mo try bu ka donor janga. Ban pensial hapne jongpi. Balai kini ki sngi. Kini ki ya, kini ki po, ki ba kaduk ba mentah. Kabangai I daki khamat jonge. Kabangai lap daladi. Dan jingsuk. Haki long ying ki long sep. Jong ki breu. Hagi daki sni ba kaduk. Balai kini ki jingem breu. Ki ba bun ki breu ki pa aduai. Ki breu ki pa aduai. Nadu kilong kapa kilong kami. Balai kimdan ke jingsuk. Kimdan ke jinghut. Kimdan ke jingkemen. Haga jingem. Dan baitang ke jingsausi. Dan baitang ki jinjar. Dan baitang ki jingkuslai. Balai ke jiakun. Balai ke longkong. Naong ipi haga ni kepor bang. Kini baro gadai bamdan ujiso haying jongpi. Dai bamdan umen sebekoi. Dai bamdan ublai haying asem jongpi. Dai dekadau haying asem jongpi. Daptang ki jingkuslai, daptang ki jinjar, daptang ki jingale. Daptang kata jing bam hon. Daptang kata bam ya sngaut ho. Daptang kata bam dan ke jing ik. Nga ong ya pi. Kot ya jisu. Haying asap ya pi. Duai. Ong jisu ba ik jonga. Wan haying asap ya pi. Ka jingem jong pi. Balai pi matang ke jing kuslai. Balai pi matang ke jing siosi. Balai pi don tang kita ki jingmot jing perkat ki ba bunjai. Balai pi sngau kurmar jingmot. Balai pi sngau ling amen sim, pi sngau miti samen sim. Balai pi sngau sir ya la kajong ka jingem. Balai pi sngau syapting ya la kajong ka jingem. Barok kolong dai bamdan ujiso haga jingem jongfi. Naong ifi Beriang yo jisu. Khad yo jisu. Haga jingem jongpi. Lada u jisu. Udan haga danat jongpi. Lada u jisu. Ushensar haga danat jongpi. Lada u mensem koi u yoban yalam pi. Yoban hikai pi. Dem syaptek. Dem koslai. Dem siausek. Dem janjar syo. Donat jongpi. Mensem jongpi. Daptang ka jingsuk. Daptang ka jingkemen. Daptang ka taga jing sngaw hud. Hanta pin syap. Pin ong ngala hud. Baru prai jisu. Jisu kurani kan. Naga gospel jang uyonis. Kan reu kalana. Kerekat ka balai pula. Jisu aku. Ngala keren ni ki ai api. Bapin yok ka jingsuk hanga. Hanroi hakata ka perthoi. Pin yok ka jinjah. De kumno try ong ini tolong seluruh pi ngala job manga pi lalong lupa kin nam job haleluya. Jisu ong ini tolong seluruh ki sem ge job pi ka jingem ge job pi u Jisu keren ni lang baka ni kakpien job u ngala keren ni pi ngala ya to ya pi nga ong ya pi hanga pinyo ka jingso. Lada u Jisu udon haying hasam jopi. Lada u Jisu yo man sin syar ka inga sam jopi. Lada u Jisu long khole ka inga sam ka jopi. Lada ka jingso blai. Ka jingso ka jong Jisu. Ka jingso ka bakan jaman siya. Ka jingso jong ka beneng. Kana san syar nanne nanno pa. Ya ka inga sam jopi.
Jisu ulang ubelai jaga jengek. Lalu yo mention syara ke ikan sam jopi. Datang dan jengek. Ke jengem ke jopi. Ke jengem ke jopi. Lalu Jisu udon akan donut jopi. Lalu mensep ko udon man akan donut jopi. Lalu mensep ko yo man yalam man hikai. Man yalam man hikai api. Pin syam dia kata jengek belai. Pima dia kata jeng sublai. Pima dia kata jeng keman belai. Pima dia kata jeng hun akan jengem jopi. Kadap dia kata jeng keman akan jengem jopi. Bawan ke jengek akan dok. Udon utau bakam klai, bakam krau, apa ajang pi, kena kadok. Kan lak syuban penshoy pi, jika jing kuslai, jika jing siausi, jika jing jam, kan lak syub. Kijing kuslai nang no kiwan, kijing jam nang no kiwan, kijing siausi nang no kiwan, kena baro kiwan nakadok, nakadok. Haba mat hakadok, haba kenduk hakadok. Lakta ai ke mensep, penkuslai ke mensep, penkuslai ke jimat jepakat, penkuslai ke jiem. Jisu bade. Lalu pi pediang dia pi dia pi syakri dia pi mane dia pi bodi ubade amkumne pi dai. Wat kuslai ne kadonot jampi. Lam bulat wat kuslai gadonot jampi ngai pi hau belai ngai thangaro Jisu tangkane kawai puran ni de ban ngai hau bat ka jingsuk ka jabu ka shin shari ni de ban shanya hau de pin sham ga jing ni de ban ai kilot hau de pin sham ga jingon na ga jingam ka jampi brand lot hau dry brand lot hau Jisu ga jingam ka jampi ai lot ya ga jingam hau Jisu ngai kena gawai. Jisu yo iya ni. Jisu tip ya ni. Ublai itu ya ni. Nuba krau badan bo. Ubalak ta badia rap ya ni. Balai nya kuslai. Baro ong yepi. Kalong yin kalong sep. Gajing em jong pi. Kalau Jisu umdan. Kalau mensim ko umdan. Gajing su umdan. Jing kemen rom dan, jing hon rom dan. Lalu Jisu dan hai ngasam jampi. Lalu Jisu dan aga donot jampi. Mensim ko dan hai ngasam jampi. Mensim ko dan aga donot jampi. Belai na yo bansin syara ga ngasam jampi. Lalu belai yo bansin syara ga jingem ga jampi. Din snong to kada galong ngasam jampi. Gadak ga jing sok, gadak ga jing kemen. Gadak ga jing hon, ga jingem ga jampi ro. Pisam ga jing hon. Syam mega jing. Kibreu jong belai. Kikon jong belai. Kiba eat ke jong try. Kiba syakrio try. Kiba yai kalenti ke jong try. Kiba ema kalenti ke jong try. Kiba yai nang batau try. Ada kimat jing ero. Kidon kata ka jing kemen pat hapo. Ha kata ka jing e jong belai. Bitir. Kikon jong belai haba kimat jing e. Haba ki jau umat. Ki jau umat tiang kata ka jing syam tiang bado belai. Omdi kita umat siausi. Omdi kita gaji umat jenjar umat siausi umat jenjar ne umat kuslai. Kimat eka umat tiang kajing sengobang. Ki breu ke syakre utrai. Ki breu ya ai kalenti go jong utrai. Ki breu ya bah kalenti jong utrai. Ki kendo jing ki mat jing ki don ke umat tiang. Ki don kajing sengobang nak kadang wan ke jing kata kadang sengobang kadang jan shoblai. Kata nang ya syam nang ya jan kata ya syam tiang pada belai. Gitu ya. Kita gilang ikhon jong belai. Ki bamdan Jisu pat. Ki bamdan mensim khoi pat. Ki kendo jing ki don ke umat kuslai. Dan ki umat singose dan gadunut ke bakatang bam jarum tip show kia arom yo show kurmas ke jimut jing perkat stam kita ki ai namar ba ki ba imah kado di perkat tak kado dengan ong pi hagen ka bor ba Jisu kuren kum nepek naga gospel jang Yohanes katsau pada khot ke ba art punya jika jingsuk ngal eno afi
Om de ko mag-ai ka pertway fi. Jisong de mangakai. Ban ai pi ka jiksok. A pertway pindon tang ka jinja. Jisong ko. Wat ko slide ka donut jumpi. Lemne what shipping show. What kiko slide ka donut jumpi. Lemne what shipping. What shipping ong lai. What shipping. What arta tin. Ya kata ka jigsok ka jong belai kan yok bercen syarapi. Lada pi ngek. Lada pi piang. Lada pi komo. Kat yo jisu haga jingem ke jompi. Kat yo jisu hainga sam jompi. Bau jisu ni yo ega jingem ke jompi. Bau jisu ni syar ke sam jompi. Pinyo sngau kata ka jing sok belai. Pinyo sngau ka jing kemen belai. Pinyo sngau kata ka jing hun haga danat jompi bau belai. Udah wan bercen syar. Dia kata ka jing hun beneng, dia jing suk beneng, dia jing kemen juga beneng ka jingem. Beneng nang ne pinyo mat lupa. Anak puaya beneng angel kila itu ifi na bangai ngaong ifi kajingem kajomfi wat le benye ka wat nyaw bej wat sambe la kajong kajingem ke koridor jomfi hot yo jisu bila ban duai na kajaka ga fidon bila ban pendam bila di kejat ke jong jisu ke kapor kilong apa kilong kemi kiba mat jenjar, kiba mat kuslai, kiba mat sengose, hai ngasam jompi. Kijing hai ngasam jompi. Pinjab ini kijing dua hai nak apa? Khat yo jisu, unwan hai ngasam jompi. Khat yo jisu unwan hai ngasam jompi. Ang jisu wan, nengkong hadok not jangan, ngap diang juga. Shim, kena ke long ying. Kena ke sem ke bangsa basa tap de ke snam ke jong kerfan sing de ke snam ke jong shen shar mame kena ke long yin ke long sem jong kta engi baro ni pediang ngop hai kan yo jisu kan yo men sem ko kan yo men sem ko aga jingem jong pi ha pi kot rekat pli ke do not jong Peliwang ke donut jompi. Namar hau pi khot yo belai am. Belai yo yit bat penju ke donut jompi. Pulai kata fin lap Jeremia. Khat nyau ke ladang khot ke bachip. Belai u yit ke donut jompi. Belai u tenju ke khalai ke jompi. Un ai kita ke jing temu pi kat kum kalanti jompi. Kat kum usok jom ke jing tray jompi. Tapi khot yo jisu khot de donut ke ba khot de donut ke ba shisha de ke mensem ke ba shisha khot da ke ba pit don kam yo jisu khot da ke ba aija ka ai jisu anda jisu do na ga jingem jomfi ini umat shibun jingkar ko shibun ge jingkar ko pen yo priya ka jingsuk ka jingkaman ka jinghon shibun ke jingkar ko ka jing pan khia ka jing palai ka bor ka jing pan shai bor anda pilai yo jisu anda jisu yo ka jing am jong anda la don jisu ka jing am jong pilatip ban syangya pilatip ban ai kilot ka jing am jong pi ha ka khti ka jong jisu kendon aga jing alam jong men sim khoi kendon aga jing hikai ke jom men sim ko ko men sim ko dang hikai pi ban ya ke la tiu try dang hikai pi ban le ka mon ku pa ha beneng udang pen shai bori pi dang kersan bori pi dang keleulen ti ke jingem ke jom pi ban pen poi pi se ka himau try haleluya haleluya kena ke khobor ngawan ra ha ke bor bo try bu ka donot jana bat pen sngau ha preng jompi balai dan ka jing suk ai ngasam jompi balai dan jing hon dan jing suk ka jing jompi baro ka dei kalong bam don u jisu pada don u jisu don ka jing suk don ka jing kemen don ka jing hon don ka jing ya ro etra
Hallelujah. Ublen kerkoi pi. Nan duai mata pi. Nan bo jing duai mata pi. Haga ni kapor mata. Dilan pandemi kle ke jong pi. Penred iki dok not jong pi. Penred iki men sem jong pi akmat utrai. Khot yo utrai wan ai jing em jong pi. Khot yo men sem khoi, yang yo men sem khoi. Yang yo jisu ka ing ka sam jong pi. Yang yo men sem khoi kalong ing kalong sam jong pi. Nan duai pi. Haga ni kapor mata. Banya dua. Try jisu. Yarap ikilong kapa ikilong kami. Ikon samla temptation rang ki hap ki baret. Kiyo sngaw ki basya skor ki basngap hakan ka po. Natuai abalai. Metip ika donot ki man sem jongki. Try jisu. Ki khot ya me. Ki khot ika kerteng ka jong me. Wan haka donot jongki. Yo kanti mame ika jing em jongki. Chen sha deka jing suk belai, deka jing kemen belai, deka jing it belai ke jong me ka jing em jongki. Men sim khot yalam yake. Dikai yake. Ai bor, pensyai bor, kersyan bor yake. Atrai jisu. Me eat ki long kpa ki long kame ki khon samla temptation rang ki hap ki baret. Ni long kum ne de ka jing eat ki jong me ko belai kan rat. Ni sngaw tho ilade ko pa. Ni long tang ki shek ni long tang ki breu. Ni ab jing rap ban ni kme len ti jing rap na me try. Ya rap jisu yana ya rap mun sim ko yani. Kersyan ini, pensyai bor ini, ra ini, hagi kamera kami don rekat, nang ai ini, kata ke bor, bangin job di jingale, di bor jingdom, di buat tap jong soitan, ngin job iki dah ke bor jomnya. Yang job iki deka jing pensyai bor jom me. Deka jing kersyan bor jom me try. Klem mame shisha. Nyimla ban le try. Medew kapten jongi. Ban yai tashwa jongi. Ban yalam. Ban hikai. Go try jisu be e. Deka jing em jongi. Ban poy ini. Siya kata rijing kular ki jong me. Ngin poy ko pa be e. Man sim khoy. Melong ba khoy ba hok. Me don kami ki kilong pa kilong kami ikon samla temptation ba. Me don kam ni. Shimingi ane ka por ni wan ban IT siya me. Ni pediang ye me. Ngai jaka. Ni kongo nin ya ban nin lero ikamon ke chom karko do wai po wai paro chom kana kapo bandam yangi daga jing kemen ka jing sok ka jing hon bakan jabalai ke chom aga jing em jang wai po wai bas ngap bas shashkor dire ka khobor ke chom kapor badang sa ang IT me try Natuay nga pa na may kini. Kerten Jisu. Amen. Yaro itry. Ublen kerkoy. Yung second do, away pat ka po. Namata ka po. Amen.